ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish or darmapi nginwan ra amangi hakhrdop ying jongpi Dr. Inda Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology idai Dr. Baningkong haga jilla jongi ibala pentebit jalade ban sumaria ki badan jingshitom ki khlai ki bam light penjhi bha ki baat ki kijan mat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakasngi na do ka por shiphobaji min step shaneng Ki thlei ding ki bakalang bha ki la yo ban Bamduh no ya ka wei ka Ïing ha penden dilon ka ba ha po ka snong Khliehmawlieh West Khasi Hills District kat kum ka jing atho jong sordar ka snong Khliehmawlieh uba forming star wa lang ulaong ba katai ka Ïing ka dei jong uba kal tuning star khardau saw bat katai gala jam menta ka sngi ka khat khandai tarik unai leber arajar arpuar ha ka por kum ba shibaje shiteng aa Shushu la ongru ba ya ka daw jong ka jing plu ka ka Ïing la suba bakala bandai na ka jing thut jong ka boarding electric bat namar ka jing klang jong ki thli ding ka ka Ïing kala in khong khai usordar ula ya thoru ba ka ka jing jia amshim la don manu manur ba mansaw namar ba ka por ba jia ka ka jing jia amshim la don breu ha po Ïing ukpa bat ka kmi ki don shik jaka bella kat ba ki khon pat kidang lait sajan Nakaliang jong sordaru la pentip ru ya kata ke jingjia sa ka office jong block development officer ka nongstoin CNRD block.